Ka Deputy Commissioner Jongka East KHASI Hills, ikong RM Korba, mentah kesni ila Pyllait ya kekali, ban Pynbna Paidbah ya ke Ilekshon Lok Sabha, kaban long Lashem Snem. Haba ai jingkren ikong Korba ila bancur Halor gajing long kongsan jong gajing wan kinong Tapwood, bat gajing adon benta lang jong kisnong kitau, kan wan ra ya gajing ya shim benta shidhem ha kani ke Ilekshon Lok Sabha. Kani kasin jam katmu ban pen sngotu shakinong shongshnong kamtam shakitu ki badang syudat penrung kerteng thamai Halor kumnu ban pendan kam yaki kor EVM shushu ila pentikna shaki Paidbah bandan kajing shania yaki kor da ka bancur ba yakini ki kor lakmi benia hagajinga don lang kinong mi khmat na ki seng san perthei ba pher bat kajing bu ya ki CCTV Kom Shibanta